Syakit nap ke kena ke badang kat saus namar bakala ya lade syakaniam Kristan te paralog be ij bantip ya kane ke jingja ale paralog in ya syakskor ya kane ke jingja hadu bandakut jong kane ke story te kane ke jingja kelaja hani geria bat kane ke kena ke kerteng lia te ha kane ke por kat ba kane ke lia kadang lek school bat enda ke lapoi school te kumtahi kilaya syongkai para Kristan ha kata ke por kumbasis pa ngot ai ki para Kristan ki badon hangtai bat ha kata ke por hi kat ba kidang ya syongkai lawan shikan hun ki breu ki badai kinya muslim bat ha kata ke por kine ki breu muslim ki lara bor no ya kita ki breu ki badai kaniam Kristan kumbasis pa ngot ai bat ringkat bat kane ka kena ka badang khat so snem ka bakarteng kalia bat ha kane ka por hashwa bakine ki breu muslim kin siat yap no ya kita shispa ngot ki breu ki ba dai kaniam Kristan de kumta kila keli ya ki bat ong kumne pikwa na em ban laj im na kane ka jingyap bat ha ba ki yo sngeu kumta bat ha kata ka por hi kine baro khandai pu khandai ngot kila pediang biang ban kelasya kaniam muslim bat ha kane ka por ka ka ba phlatam ka long ba kane ka khna badang khat sosnam kam kwa ban pendem ha khmat jongki bat hangne ka lo ong ngam kwa ban jingai no na uji su kres bat ngam na ban kanta ya uji su ha ka jing im jonga na mar ba ulong uba krau tam ha kane ka perthai te ha ba kine ki breu ki sham ba kane ka khna kam kwa ban pendam hakmat jongki bat kumtahi kila sedang ban krek siat penyap no yaka handrai da ka jing yarap utrai jisu bat da ka jing don ringkat utrai jisu bat kane ka khna bat kumtahi kala laj ban phet no nakti jong kita ki nong shun te paralog bai I ka story kala kut hangne tenga kerpat ya phi baro ba phin ya bo jing duai lam na ka benta ine ikhna khnang ba in yo ya ka jing sup bat ka jing kemen ka bom jukut kublai shibon paralog salat bat sa aya ki komen jong phi ha kane ka video phi sneu kum no shaphang ine ikhna god bless you all.